Mathaios lynnong ba 22, dkhot baroh 46. Ki mat ki jura. Ka pharshi shaphang ka jingkhawai poi kha poi man, dkhot 1 haduh 14. Ka khajna ha u Kaisar, dkhot 15 haduh 22. Ki Sadusi bad ka jingmihpat, dkhot 23 haduh 33. Ka hukum bakhraw, dkhot 34 haduh 40. Shaphang u Messiah, dkhot 41 haduh 46. Ki khmat pasoh. The kingdom of heaven Ka hima bneng ka syriem ïa uwei u syiem uba la pynkhreh ïa ka jingkhawai poi kha poi man. Prepared a wedding banquet for his son. Come to the wedding banquet. Ale sha ka jingkhawai. But they paid no attention. Teacher, Ko nonghikai, what is your opinion? Kumno me pyrkhat? Is it right to pay taxes to Caesar Ka bit ne em ban siew khajna ha u Kaisar? Or not? But Jesus, knowing their intent, said to them, Give to Caesar To siew ha u Kaisar ïa ka jong u Kaisar. To God what is God's. Bad ha U Blei ïa ka jong U Blei. At the resurrection, Ynda ki ba ïap ki la mihpat, people will neither marry nor be given in marriage. Khlem ïa poi kha poi man. They will be like the angels in heaven. Ne pyn ïa poi kha poi man shuh. Phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum bakhraw bad ba kongsan tam. Kaba ar, phi dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. What do you think about the Christ? Phi pyrkhat kumno shaphang u Messiah? Whose son is he? U khun u ksiew jong no? U Jisu u la kren biang ha ki paidbah da ki pharshi. Ka hima bneng ka syriem ïa uwei u syiem uba la pynkhreh ïa ka jingkhawai poi kha poi man u khun. U la phah ïa la ki shakri ban khot ïa kiba la wer sha ka jingkhawai. Hynrei kim treh wan. Kumta u la phah sa kiwei pat ki shakri, u ong, ïathuh ïa kiba la wer, la khreh ïa ka jingkhawai jong nga. La pynïap ïa ki masi bad ki mrad ba la pynsngaid. My oxen and fatted cattle have been butchered. Ba la tayar baroh. Ale sha jingkhawai. Come to the wedding banquet. Hynrei kiba la wer kim patiaw. But they paid no attention. Bad ki la leit sha la ka kam ka kam. Uwei sha bri, uwei sha ki khaïi pateng. Another to his business. Katba kiwei pat ki la kem ïa ki shakri jong u. Ki la shoh ïa ki bad ki la pynïap. Mistreated them and killed them. U syiem u la shla. Bad u la phah ïa la ki shipai ban pynïap ïa kine ki riewdakai bad ban thang duh ïa ki shnong jong ki. Nangta u la ong ha la ki shakri, ïa ka jingkhawai la khreh. Hynrei leit sam ïa kiba la wer kim long kiba bit. Leit mynta sha ki lad ki lynti bad kat ïa kiba phi lap, to khot sha ka jingkhawai. Anyone you can find. Kumta ki shakri ki la leit sha ki lynti ki syngkien bad ki la lum baroh kat kiba ki ïakynduh, bad babha bad basniew. Ba ka kamra jingkhawai ka la khapngiah da ki briew. And the wedding hall was filled with guests. U syiem u la leit peit ïa kiba shong bam. Bad u la ïohi ba don uwei u briew u bym shym la riam la beit katkum ka rukom. Who was not wearing wedding clothes. U syiem u la ong ha u, ko lok, kumno phi wan rung hangne khlem da riam da beit? Uta u briew u sngap la ka sngap. The man was speechless. Then the king Te u syiem u la ong ha ki shakri, khum ïa u bad kti bad kjat, bad bret ïa u shabar ha ka jingdum. Into the darkness. Hangta u lynñiar bad u kariat bniat. Bad u Jisu u la pynkut, bun la khot, hynrei khyndiat la jied. Ki Pharisi ki la leit noh bad ki la ïasylla ban riam ïa u Jisu da ka jingkylli. Ki la phah katto katne ngut ki synran jong u bad ki Herodian sha u Jisu. Bad ki la ong, ko nonghikai, ngi tip ba me long u bahok. Me hikai sida ïa ka mon U Blei. In accordance with the truth. You are not swayed by men. Khlem tieng ne ñiew shiliang khmat ïano ïano. Ha ïathuh ïa ngi, kumno me pyrkhat? Ka bit ne em ban siew khajna ha u Kaisar? U Jisu u la tip ïa ka buit tuh jong ki bad u la jubab, arsap, balei phi pyrshang ban riam ïa nga? Ha wanrah ka tyngka khajna ba ngan peit. Ki la wanrah ha u kawei bad u la kylli. They brought him a denarius, and he asked them, Kane ka dur bad ka jingthoh jong no? Ka jong u Kaisar, ki la jubab. They replied. Kumta u Jisu u la ong, Then he said to them, te to siew ha u Kaisar ïa ka jong u Kaisar, bad ha U Blei ïa ka jong U Blei. Ynda ki la ïohsngew ïa kane, When they heard this, ki la dum buit jlang bad ki la leit noh bak. So they left him and went away. Ha kata kajuh ka sngi ki Sadusi ki la wan sha u Jisu. Ki dei kito kiba ong ba ym don jingmihpat. Ko nonghikai, ki la kylli, u Moses u la ong, lada u briew u ïap khlem khun, u para jong u u dei ban shim lok ïa kata ka riew kynthei khnang ban pynkha khun ïa la u hynmen. Te ki la ïadon hynñiew ngut shipara, u hynmen duh u la ïoh lok bad u la ïap khlem khun. Kumta u la ïehnoh ïa ka riew kynthei ha la u para. La jia kajuh ïa u ba ar, ïa u ba lai, bad ter ter haduh u ba hynñiew. Haduh eh la ïap sa ka kynthei. Mynta ha ka sngi ka jingmihpat ka long ka tnga jong no? Baroh hynñiew ngut ki la ïashong bad ka. Since all of them were married to her. U Jisu u la jubab ïa ki, katno phi bakla? Dei namar ba phim tip ïa ka jingthoh ne ïa ka bor U Blei. Naba ynda kiba ïap ki la mihpat, kin long kum ki angel ha bneng. Khlem ïa poi kha poi man ne pynïa poi kha poi man shuh. Mynta shaphang ka jingmihpat, hato phim pat ju pule aïu U Blei u ïathuh ïa phi? Nga long U Blei u Abraham, U Blei u Isaak, bad U Blei u Jakob. Kata ka mut ba u long U Blei jong kiba im, em jong kiba ïap. Haba ki paidbah ki la ïohsngew ïa kane, ki la lyngngoh ïa ka jinghikai jong u. Haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la wan shi kynhun, bad uwei na ki u stad aiñ u la pyrshang ban riam ïa u da kane ka jingkylli. Ko nonghikai, kano ka hukum ba kongsan tam ha ka aiñ? U Jisu u la jubab, Phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum kaba khraw bad ba kongsan tam. Kaba ar ka ïasyriem ïa kane. Phi dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. Halor kine ki artylli ki hukum la seng nongrim ïa ka aiñ jong u Moses baroh kawei bad ïa ka jinghikai jong ki nongïathuhlypa. Haba ki Pharisi ki la ïalum lang, U Jisu u la kylli ïa ki, phi pyrkhat kumno shaphang u Messiah? U khun u ksiew jong no? U jong u Dabid, ki la jubab. U Jisu u la kylli biang, te balei u Dabid da ka jingpyrkhat u Mynsiem u khot Trai ïa u? Namar u Dabid u la ong, U Yahweh u la ong ha u Kynrad jong nga, to shong ha kti kamon jong nga, haduh ba ngan da pyndem ïa ki nongshun jong me hapoh ki sakjat jong me. Te lada u Dabid u khot Trai Kynrad ïa u, kumno u Messiah u long u khun jong u? Em don ba lah ban jubab ïa U Jisu shi kyntien ruh. Bad naduh kata ka sngi kim shlad shuh ban kylli jingkylli ïa u.